Hakabaneng kong ngamla klem da penpau ke jing sungungu ka bakrau tami oblei namar ke nikapor ka bakordor hakabau la pelak yang bat ingilang bangin long kumni kumbangin long menta haka nikapor ngakwa ban penken mau ngi nak ketin ka jong blei bat ke benta nak ketin ka jong blei ke dina ke gospel ka jong Matthias kelenong ka bahnyo bat ke dekat ke ba arpolai bat ke ketin ka jong blei ka ong anda kumtate ngaru ngan ong persya haki ngam jula itu pi khilet no nanga pi ki baju tre boman habang pule ken ke benta kumu kristan kapelong nga bangan keli yaladi kawe ke jingkeli hatu jisu un itu ni em yanga akan mau kawe ke jinghikai jong we ushakri jong ble uang shubu lada ngalet syakaying jong presiden bat shua mangan rung syakaying jong presiden ngan hap banyai leng baka gate kata ke gate kindon shibun ki shipai ki ba apara bat andang lapoi ha gate kini ki shipai kin bat enga kinom sha enga bangan rung syakaying jong u presiden walanga ong lese nga itu yo presiden hereng angit bakinom sha dalele yang bandrung tere hakum kata kapor u presiden habau yo sngo kata ka jinghala shabar ke ying ga jong u habau pet na jingkang yet u yo i nga baru ong ikini kikintin sha yu bonuan namar nga itu yu pi kata ke kintin no presiden kan pen kelalut yaki baro para bengi bi ke ke bangamud ban ong kalong ka jinga itu kalong ka bedon kam hadu kata-kata ban yo ka beneng gidon kam bandon ke jinga itu gidon kam bandon ke jinga de ka bacan bad utrai jong ka beneng menta shubu nga keli pi hatu pin sha nam yo briu ba pim itu bun sa ka ying ka jong pi ngit ka jubam ka jong pi kan long bet em kum no ngin sha yo briu ba ngim itu bun sa ka ying ka jongi bat thik ha kata kadur kum no ble un sha ingi bangin syong bad u ladama u itu ingi the gospel ka jong yonis kelenong ka ba shipho ka de khot na ka ba khat saw u jisu hang tu ong nga itu yalaki jong bat ki jonga ki itu yanga kum no ngin le bangin don kata ka jingi itu bot jisu kabadon kami kalong kum ki kristan bangin ya bat u bangin iem bat u aka jingiem ke pamanla kasngi ke jongi asong tenat adu kata-kata ya kawe ke jingong jong kawe ke long kami ka ong tang ban minot ban let sigi jinga singlang kampat biang tang ban minot ban duai kampat biang tang ban minot ban pule ke bible kampat biang hoi kita kidi ki jinglong ki bangi don kampa ki jinglong ki balak bante ke jingiem ke bakenja mensim ke jongi herina lor kita ki jinglong ki baba kabadon kamru ingi kalong bangin im ke jing im ke bayade bat ke gospel ke jong Chris para bangit bi pi ladangi ai ke ni ke bible siki bompat long kristan hatu pi tharai bakin pule ka ngangit ladadon ki ba pule ru le se tang we ni arngon here ki babun hi kinom pule ka here ke e ke bakin pule kalong kin pule ya ka jing im jonga ba jong pi namar kata kada tungin ai ba ke jing im ka jongi kan long ka khubor ka baba sikiwe pan bakiwe kin yo i yo Chris lengba ke jing im jinglong jonga ba jong pi bat para bangit bi ladangila shisha ban im kumta hakata kasngi habangin yeng hakmat jomble le se ngi yeng ha online ubak haddu dan re ujisu habaun yo i yengi donga nga itu epi toblin kerkhui ngi ke kapor nakabenta ka buram ka jong u amen.